Kabau pait ba agini kisngi u angno dik baganwan kata ka sinshar ka karar ka bakhoi. Namar ngi snow tho bagan da long shisha ka jingker khu ya ke long din mandin ki jongi. Ngi snow tunat bangina jidru ya utau sembal lani ka sharp jong ka party ka bane di dor bat kata ka jingtmu ka jongi. Denmark kata ngi the snow command bangilala ban lumlang ye pia kini kapor bat ban pen brano yar ya kini ka sharp jong ka party kanang ba pipin let shalaki shnong ki thau shaki ying ki sem pen snow tho ye ki pat ba u sharp jong ka party ka jingi kadai kini anum dan shu ki bandang la pat ban pen ardatin namar menta bagile i ya kata kal air kababe keleng laya keren bet sepang kaseng BPP lani kata ka wave jong ka BPP agini kisngi o las dang don kiba pen ardatin ni kipat ba pia thu khana ya ka BPP tangga syabru pempat eyo dan kiba ong pat register kilas dang ban pen thami ya kipat ba hendrei ngilong kaseng kabalayo pura ya kata kajing itu namar la register ingi hapo election commission of India la airu ingi ya kata ka sharp bangini kun ya kata yang ini election pe Jordan nang ni syakhamat la rasmo thu bamla ashu ban pensu thu bakla mo Jordan ki balia siang sedi ayure ki ban seong pat Umdon kandidat hangi konstituensi mulai jong ke BPP. Umdon kandidat jong ke BPP haum sning konstituensi yo ngi syuanget kumno namar kin sa persyang baik ban penthami namar kila sngoto ba kemla syu ban pensenge pait menta menin upai ba utip bangin lumang ni mau ngi syongin lum smet ban pen bana pai ba pait kan ni upai ba wan hatong mo pisi lani ngi pen bana li sitayo kani ga jaga kan nyam ngilum pai ba po smith syupen bana apo pulu syupen bana dap lingok lot menta hei ke but jong ke BPP ban lumbriu ngim dan boy mengi ngidan tanggawai jimut khat ka babek ka donut ka bakhut bangina ka jing shakri ka bahok yo pat ba bangi joy bau play unta ya ka jimut ka jing khat jo pat ba kat shabalet am labat triang ya ka ketiga jenga bat don ki ai ka badan hapo kata kare ka jing kerku ka bagi pat ba ki ayengi kom ka party hagini kisni nganget ublay lo jubab ngin job kom ka party hagani ka jingat lenti ka jingi ngamdan jing arhatin tementa ngin penbanano ya kata ka syap juga party but namar bangin ya perta te andala poi ka por ban ya perta ngatrai ngini lumlang be hangni ngin pendap ingin ka jaga botli kita be song sate kini hiarlang kena bagan mi ka sur ka bejam kena begini kinong kilat patai kubor kini ban ring bhai pi kini ban pen pa bhai ka tu ka sur ka bang ka jepi si matum juru ngan khot ye secretary jengi menyerap yanga hakaban ya lawang ya kini ka perda ngitingin ngim dayale pen bhabri mo shwa be dak perdali so abyang amiale pen bhabri than plupsa shim dak perdani yang abyang tementai secretary inyarap ban wenge ni ka perda kanang mo pini isai kai ka syap jangka parti naduk ka resmi ke pemerintah. Daun ni upra ngin penkut ya kasan perkai. Daun ni upra ubang
bangi jupeng kam habangi syatja ban pen khoi yu khao ban pe no yu stat sharut ban weng no yu siap mau ngin pen khoi ya ka chula ka jungi ya ka san perthei hagani ka chula ka jungi dai namar kita kada ngai ba ka syap ka bangayo kalai hap thik bat ka thong ka bangi don Ngin pero kani kedak bangin penkhut ya ka sinshar ka khadar ha ka jela ka jingi nang ni syakmat kat bai kendu syong bai hau pra be ha hau pra be ha hau pra be ha ngin pen sawa ya kani ka syap ka jingi Bat ni snow sarang, baman laki kliwing kejeng ni don, ya ka sharp jangka BPP. Dainam daina. Wala di persyak manaru pe, tapi apa pe. Dainam daina. Dan mar tahu, man la ka sni hapa pipe, kan mau bangin peru ya ka bamsap. Ngin peru ya ka kam lebor, ngin peru ya ka kam no silang. Jong ka sinshar ka khadar ngin wan ra ya ka sinshar ka khadar ka bakut ngin wan ra ya ka sinshar khadar ka ba pet rinti lang yo pai ba nong song snong ka ni ka long ka sngi jong ka jingjob nang ni shikmat kitu ki samla ki bala ko dik dik ban thau jirai philala ban thau jirai nadu shibit ban pensawa haki tenong skor ji pai ba baga sur nang ni shikmat ka bajam kan mi bet tang ga ka sur baga jaj ben re ka nong hau pra Ban pen kuat jaga jat meriu. Kublai shibun, kublai shi hajar go. Kublai shibun.